Ki artylli ki Atasskhana kiba la ïeng da ki phew snem ban shakri ïa ka thaiñ Sohra bad kiba la long ruh ka jingmyntoi ïa ka dong ka thaiñ namar ka jingdon kitei ki Atasskhana lem bad ka karkhana pynmih kaba nyngkong eh hapoh ka jylla bad kaba la long ruh ka pliang ja jong ki nong Sohra. Bad ha ka 12 tarik u Nohprah la pynkhyllem noh ïa kitei ki Atasskhana jraiñ jraiñ raiñ kiba dei jong ka Mawmluh Cement Cherra Limited, MCCL. Wat la ym shym la ïoh jingtip kaba thikna ïa ka daw kaba thikna jong ka jingkhyllem, hynrei la shu ïoh jingtip kaba malu mala, ka daw hi ka dei ba ka sorkar ka thmu ban die lilan noh ïa katei ka karkhana. Season's greetings to all our patients. In order to celebrate the Christmas spirit, Mia Eye Clinic will be having a pre-Christmas sale on all frames with flat 40% off on 16 December 2023. Also, a free eye checkup from 10 a.m. to 5 p.m. will be conducted on the same day. Join us to help you see the world better. For information and registration, call 825 700 3176.